Ha ka jingnang ïai bteng jong ka jingïaid lynti ka National People Party ban pynlong ïa ki jingïalang paidbah ha kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia ban ïalap bad ban pynshai paidbah na ka bynta ka MP election shiteng samoi sha ka ïing dorbar Lok Sabha, ka la nang ïaid shait shait shakhmat bad la sakhi ruh ïa ka jingwan tuid ki paidbah sha ki jingïalang bapher bapher ba la pynlong ha kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia. Ha ka 25 tarik u Naitung 2026, na ka liang u Dr. DRL Nonglait kum u kyrtong jong ka party NPP ha kane ka election MP shiteng samoi, ha ryngkat ki nongïalam bad ki dkhot kiba hakhmat jong ka party, kiba kynthup ruh naduh ki nongmihkhmat jong ka party, ki la leit ban pynlong ïa ka jingïalang pynshai paidbah ha ki artylli ki constituency ha ka thaiñ Jaiñtia Hills. Kata ka jingïalang ba nyngkong la pynlong ha Sutnga Saipung constituency bad ka jingïalang kaba ar la pynlong ha Amlarem constituency, ha kaba baroh ki artylli ki jingïalang la ïohi ïa ka jingwan tuid bun ki paidbah ban ïashim bynta ban sngap ïa ka jingpynshai paidbah jong ki nongïalam ka party, khamtam ban sngap ïa ki mat ki jura bad ki jingthmu jong u kyrtong u Dr. DRL Nonglait. Jingkyrshan jong nga ka long ban pynbha, ban pynshai bad ban tei. Nga la sdang lypa ïa kane ka kam naduh mynta, wat lada ngam pat long MP, hynrei nga ïohi ba paidbah ki ïatreilang, ngam kti lynti ba ka jingïatreilang ka jingkyrshan jong ki paidbah kan wan na ka dur kaba radbah kumba nga ïohi mynta. Nga la pyrkhat ba lehse ha ki por shuwa ki taïew ban sa pynlong ïa ka election, ka jingkyrshan kaba radbah kan sa paw. Hynrei nga ai khublei ïa ki paidbah ba shuwa ba nga ïakynduh ïa ki, ki la dep rai lypa ban ai ïa ka jingkyrshan ïa u Dr. Nonglait. Shuwa ba nga ngan ïakynduh ïa phi, shuwa ba ngan leit sha ki shnong ki jong phi, shuwa ba ngan leit sha ki constituency ki jong phi, ynda nga la leit, kaba pynlyngngoh ïa nga bad ka pyndap ïa nga na ka jingsngewnguh ka long ban shem ba ki paidbah kiba bun ki la rai lypa ban ai ïa ka jingkyrshan ïa u Dr. Nonglait. Bad na ka bynta kane nga pynpaw ïa ka jingsngewrit ka jong nga, ka jingsngewnguh ka jong nga ha khmat jong ki, ki paidbah. Kumba long ha kiwei ki jaka, ka long hangne ruh, ka jingbun jong ki kiba wan ha kane ka por ka sakhi ïa kata ka jingshisha. Nangta kawei pat ka bynta balei nga kohnguh ba nga kloi ban join sha ka National People's Party, ka long namar ba ngi ïohi ba kane ka party ka dei ka party kaba trei, ka party kaba platform. Ngi la ju dawa na ka bynta ban kyntiew kyrdan ïa ka ktien Khasi hapoh ka jylla bad kumjuh ruh ha ri India. Bad dei kane ka sorkar ha ka snem 2018, ha u bnai November, ka la wanrah ïa ka Assembly Resolution ban kyrpad ïa ka sorkar ri ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka jingkit kaba phra. Ka jingdawa ka la long bun bun snem. Hynrei ym don kawei ruh ka sorkar kaba la shim ïa ka rai da ka Assembly ban kyntu ïa ka sorkar India ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka jingkit kaba phra. Kawei pat ka Assembly Resolution kaba la pending ka jingdawa da ki bun bun phew snem. Bun kiba la shah set patok, bun kiba la shah bom shah tieng namar ka jingdawa ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit hapoh jong ka jylla. Dei kane ka sorkar kaba la wanrah ïa ka Assembly Resolution na ka bynta ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit hapoh jong ka jylla. Kine ar tylli ki Assembly Resolution ki dei ki kam kiba ka sorkar jylla kam lah ban leh. Hynrei kine ki dei ki issue kiba ka central government ka dei ïa ka ban tip. Ki dei kita kiba ong, ngi ong ki dei ka central subject. Ki para ri ba ïeit, dei kane ka sorkar kaba la phah ïa kine ki artylli ki Assembly Resolution sha ka sorkar India. Kaba donkam mynta ka long ban bud dien ïa ki. Ban bud dien ïa ki. Ki para nongïalam, haba ngi bud dien ïa kine ki kam, ngi donkam ïa u MP uba don ha ka liang synshar. Hangne ngi don ki political leaders kiba la ïeit bha. Professor Henry Lalin, i la long u MLA bad u minister. Ngi don u Deputy Chief Minister. Hangne ki don ki MDC, ki don ki nongmihkhmat hangne, ki ex-MLA ruh. Kaei kaba ngi leh ha dorbar thaw-aiñ, la ka long ha ka Legislative Assembly lane ha Parliament, haba pynlong aiñ ki wanrah ïa ka bill. Bad haba wanrah ïa ka bill, ki don ki lynti kumno ban leh ïa kata. Lada wanrah ïa ka bill da ka liang synshar, kata ka bill khlem artatien kan long aiñ beit. Hynrei lada wanrah da ka liang pyrshah, ki donkam ïa ka majority. Ki para nongïalam, mynta kane ka election kam dei ka election ban ïa thaw sorkar. Ïa ka sorkar la thaw mynta. Ha Meghalaya ngi la don lypa ïa ka NPP led government. Ha Delhi ruh la don lypa ka sorkar. Ki para nongïalam, mynta ym don kawei pat ka option, ym don kawei pat ka lad ka lynti ha kaba ma ngi ngi hap ban jied, ha kaba ma ngi ngi lah ban jied. Nga ong ïa phi, lada kwah ban pynlong aiñ ïa kano kano ka mat ka jura jingdawa, ktien Khasi lane ILP, donkam ban rah ïa ka bill. Lada u Chief Minister bad u MP kim ïatreilang, kaba mut yn ym lah ban leit sha ka sorkar India ban ong sngewbha introduce ïa ka bill for inclusion of Khasi language in the Eighth Schedule. Ym lah ban leit ong to wanrah ïa ka bill na ka bynta ban pynrung ïa ka ktien Khasi lane ban pyntreikam ïa ka ILP, lada u Chief Minister bad u MP kim ïatreilang.